Sngi kamen da Sngi bei New York jingoi jingkia duaina benda Gabriela Mukim bar ke Sngi kamen da Sngi duaina benda jingjatat pensir jong Aquila Mary Tomni Ranjado Ba-lai spotlight sang. Ba-lai spotlight sang. Tongin IT yaki jingang nur chung da do nur chung I hakane ki Ïukharist Bakhuid midwai ba un trekham hapo chungi da ka bor ba jungu halor ki bapang ki bashitam halor ki jing tut ki jing vik kabangis no haka jingim mensiam giwan ra baro jait ki jing ye jungi giwan ra ki bayit batoin jungi sha Jisu hakane ka pon ba ka jing kene mas kan man ra hangi jing job jing seiso ka jing lai luide Ha kerteng upa barukon barumen sim Bakhuid. Amen. Kajinga jung utrai jungi u Jisu Christ. But kajingi jung uble. Lembat kajinga sluk jung men sim Bakhuid. Kindon renka but pi barong. Renka but pi. Tongin sangish por ban pan map nagabenda kilait kilat jungi barong. Bun sim haga jingem jungi. Ni pintam ya ka hukum ni pinduna ya ka hukum pan ni ken sting ya ka hukum jongo balai ka hukum ban I hukum ban mane ya utrai ka jingkot jongo Jisu ban jan badu haba ni jingai na ka jingit ka jongo Chris ni ngop ha ka pop ka we hadin ka we pat bangi pin talot ya ka jingi men siam jongi ha ka jing lombru jongi bon sin ni kongu ya ka pop ya ka jing siniu ya ka jing long persha ka jing edu balai bat ngira shakri ya ka parte ya ubamen karpad ya Jisu ben map yangi nadu ki pop barit shadu ki pop bakrao ki mangilale kenapa ngindup don bar Jisu man ka kelip mat kam dame nginang pan ya ka bor na Jisu hagane ki Ïukharist Bakhuid Jisu be map yangi sait kud yangi daga snam bakardor ga jame na bahar ki pop ki bangilale nga palam au play badan bor baro bad happy ko himen ko para bangilale pop shibun e da ki jim parkat da ki team da ki kam da ki jingle klet da ki jingle palad junga da ki jingle palad junga da ki jingle palad bakrao e junga Namat kata nakarpadia ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti ya ki angel ba kiri koit badia pi ko himen ko para benduai na gabinda janga how try u play jangi u play badan bor bar when yisne yangi barandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut Amen. Dragon rod go play is
inya duwai. Ni duwai daga jingay nagabinda baraka jing ae kabang itrang na do kadonwod. Ni duwai nagabinda ki bayid betoin jungi ki badon haki hospital adu ki kulung adu ki temen. Baka bor bamayan jungu Jisu kan tre hakamet kapad hakamen sima ga jimmo jimbar ka jungi. Ni duwai ru nagabinda ka donor Bakhuid tam Bible Convention hakane ka Sngi sai jain baka long ka ba seizo nagabinda bar ki bawan bakin roy ha ka jingit ke jingis ne bat ki bak pangi ba shitan ki niya pide ka jingkoi jingkia koble me na uba kie bar ki babha ki wan to ai ba mangi ki ba karpadi me ha ka jingdon kam jungi ba da ka jing parsad men siem jame ngin perkat tang ia ka ba bait ba da ka jing peniai jame ngin le ya ka ta ka ba ngi perkat da utrai jang yu Jisu Christ kon jame uba im bad san sha renkat bad me ha ka jing along ka ve jung men siem Bakhuid ublay junom la junom Kay simple na ka kitab ni kong jong kisim. Ha kito kisngi usim ahab ula khod ki pat Israel baro bad ulay lumlang ya baro kinaya tulupa jong ubal ha ulum Karmel. Taïew Elijah ula wan hajan ki pat ba baro bad ula ong sakatno pindang artatin apdeng artali ki jingmot ki bayaper. Ladau trayu udei ublay bot ya u ladau udei ubal teki bot ya u henre ki pajba kimsem jubab ya u wachi kentin hangtau Elijah loong ha ki pajba ngasa tang manga hi ngadang sa unoy tulpa jong trai henre kinoy tulpa ubal ki donjen saus pa san paungut ai hangi artali ki masih kertong but I can jet away umasi kertong nakabanta yalade but kin ot tukra tukri ya u but bo ya u halar kading yap henry klam aiding ai ngaru ngan pen kre ya u tau way pat umasi kertong but ngan bo ya u halar kading yap but klam aiding ai nangta pim khat kerpat haka kerteng ublay jong pi pat nga ngan khot kerpat haka kerteng utrai bat ublay ula jubab daka ding utau de ublay kipat baro kila jubab kata kaktin kabadai Taïew Elijah ula ong hakine tulpa ubal jit ningkong mapi uway masih kertong pat pen kre ya u namarba pi yabun nang ta sakot kerpat haka kerteng ublay jong pi henry wat aiding ai kumta ula shim yaw masi kertong bala ai haki bat kilapan kreya u nang ta kila kot kerpat haka kerteng ubal nadu dang step hadu shiteng sngi ki ong kobal to jubab yangi henry amsham don jingkran bat amsham don bat jubab pat kilayakan thi saudong hakata kaduan bakilatay te anda shiteng sngi Elijah ula kin yaw iki uong hada pertajam namaru dey ublay lese udang syong perkat ne udang le trut ne udang le jinglet ne udang yotia bat dey ban da kersiu hangta kila perta kam jam bat kila ot yala de kumba de karukom jangki taki wailam bat kisum hadu bandatut dakasnam hakamet jangki bat kila palat shiteng sngi kidangkren ramya hadu kapor jan jong kajing terwa ya u jingnya henry amdan bati amdan bajubab amdan baperwal te kumtau Elijah loong hakipat ba baro
Ale syajan jonga, pat kipat baro kilayawan syajan jongu. Pat ulashna penbahaya kaduan, utrai kabalash syak pentua. U Elija ulashim kaartali kimau, katkum kajing bun jongki, jat kikun Jacob. Hau ba kaktin utrai kelawan. Kaong u Israel kanlong kakerteng jongpi, bat da kita kimau, ulatay ya kaduan hakakteng utray, pat ulati kakharay saudong kaduan, kabahe kaban ngam arpaw arsentaw usembay, nang ta ulabu renti ya kiding ya, pat ulaot tukra tukri yo masih kertang, pat ulabu ya u halor kiding ya, pat ulaong, penhap saw tali kikiw, daka nangta sathe yaka halor kijeng terwatang bat halor kadinyap nangta loong le kumju sa shisen bat kilale biang sa shisen nangta loong le shu sa shisen bat kilale kumju hakasin kabalai bat ka kalatut saudong kaduan bat kata kakharairu kaladap shon daka bat hakapor kajing terwa ya u jingknya u Elija na tulupa ulawan syajan bat ulaong atrai ko play u Abraham u Isak bat u Israel ay ba antip mentaka Sngi mamelong u play ha Israel bat ngalong u syakri jongme bat bangal lale yakine ki baro dakaktin jongme tujubab yanga kutrai tujubab yanga ba une upai andoptep ba mame kutrai medei ublei bat mame la kring biang yak kidonut jongki markumta kading jong utrai kelawan hiar bat kalabam du ya kajing terwatang ya kiding yam ya kimau ya ukendau bat kalajle alut wat yaka kabadan haka karai habagi pajba baro kila yo yakata kila dem krup bat kila ong utrayu day play kaktin jong trai Sam Khandriu nomban Ruspa Praputra. Ruspa Praputra. Try to
kaya ngaya kilati jong me kublay Koktin yanga haka jing si sha jong me Utray undon rengkad bat pim. Rengkabat piru. Kajimpulin aga gospel Bakhuid kat kum Matthews. Kabrang amigutsay. Jisu la ong halake senran. Wat taray bangalawan man pindu pendamno yaka ain badia kinungya tulupa. Ngamwan ban pindu pendam yaki. Henre ban pinbiang janay yaki. Ngayon tu siya happy, hadu baka bening baka kendo kinjano, what iwe I dak rit, ne I pingit jongi dak rit, in ja na ka ain. Tat enda la pindat baro. Namargata, jaru ba pinkain wat ya kawe kabarit nakini ki hukum, badu hikaya ki we ban lekum ju, en new ya ubaritam, haka hima bane en rejaru ba kongu yaki badu ba hikai yaki en new ya u bakrao haka hima bane ka gospel jong utrai Kachingaroy amigutsay. ko himen ko para bayir how try Jisu Christ u Jisu u hikai shaikadar halor ka rukam ngideben im haka jingim men siem jongi halor ka rukam pangideben im haka balam halor ka rukam ngideben mane ya uble halor ka rukam ngideben id ya uble habau Jisu ong banganum ngam shimlawan ban pindu pendam ya ke jingi kai jong ka ai ne nongya tolupa u Jisu kento baro ka jutang barem rengkat bat ka jing kitab jing start ka ai tora ke nongya tolupa baro nanda ya ke kitab jing start Jisu ong ngam kwa ban pindu eye ya ka bala batai shai kadar bala to shai kadar haka jing to Bakhuid nangda u Jisu dang benrap shushu ngimde bandon ka mensiam ban penduna ne pintam ya naka ne ka hukum what ya ka baritam badu Jisu la ongro kito ki bahikai ne ki ba pindu jingermen ye kiwe ne ki ba batai start halor kene ke jingikai ya kinu ki briu kinumyo ya ka jing bainong katkum ga beneng bad ya ka ba hikai ye ki briu wat ya ka ba kindiya turo bandu jingermen ladaki ong dan bun ki briu ha kene ka juk ka ba menda lese wat ha ka jingmane ubale ha ka jingim balang ki batai start lese ki batai ha ka ta ka dur katkum ga jinglong jongi katkum ga jingla jongi lada kemla ban im ki pinflor ye ki veiru ban im kumba im maki pat ki ong mano bala ban im ya ka jingi kai baro jongka jongu Jisu but kadon ga jimma habangi hikai kumne katkum katin bangi yusno Jisu ong jaru ba pinken wat ya kawe ka barit na kini ki hukum bad hukai ki we ban lekum ju en new ya u baritam ha hima uble kata ka mod ha ka jing batai jongi ladangi pindu na ne ki pindrit ne ngi pindu jingkaran men ya ki we na ka ban kongu ya ka hukum jong oble ne ban im riu bale hangda kadon jingma ya kum kita ki buryu let's say kabaya day but kamas Bakhuid kabaya day but ka jing duwai kabaya day but ka jingim jongi ha ka balang baro kawai kabamot
Yakaba u Jisu utrang ngideban pendab janai omdon kawai pat kalad haka jingim kristan jongi. What happened in kristan ngilaban yo I don't give a hikai bone, don't give a kikai dona, don't give a penrit, don't give a pen cane, don't give a thigh start, nangda ki persyang ban pen kere but pen sngain haka jinge jongi kat kum ga jingkwa jongi. Kabamot haka jingmane jongi omdon binda eye kabawan naka jinglong bruyo na naka jing start bruyo. Kaya kabade ban tre haka jingem jongi kalong tanga jing start ubale nagataka daw ladangi peit ya ka jingle jongu Elijah but ka jingkinya jongu Elijah ngiyo I u Elijah shimla pinduna eye nakaban mane ubale ka jingmane ba shishang yoy angne hakane ka jingjia hapadeng Elijah but ki nongya tulupa jong bal ngiyo I ka jingkinya lamler but jingkinya ba shisham ka jingkinya lamler kalong nakaliang jongi nongya tulupa bal kino ki jingkinia bleitao kalong ka jingkinia lamler kaba uble snobha ban kurku Henry haba u Elijah ula penbiang na dong shadong shuaba un kinia kabor uble kala wan hiar haka jingkinia jongu u Elijah daka jingim jongu upen snobha ya uble Daka jingle jongu ula pens ngaba ya ubale baka jinkinia jongu kalong kabazaizo. Namar bale shimkwa ban le eye daka bor brio henre ulale yakie ke baro daka bor bale. Nagataka daw ula te yakaduan ula shna yakakarai saudong jonga ula penkre nagabendaga jinkinia ula autokritukra iyaka yaumasi nangda ula te iyaka kabamut ula penduna yakano kalat kalindi kabaki briyu kilaban pendon gamjing star ula pindu na dong shadong yakalat kalindi kibriyu kibalaban kranya halor kanega jinkenia nagataka ula te yaka baka tinu baleka ka kala Pindi load yaki ding yaka dekot deka ijong kataka yaka masi nangda kataka karai kala dap daka bad haba ki bru ki pet don kano kalat kalindi ban keren gem ne keren dona ne keren tam halor kataka jinkinia kim don lad ban kinos niyo o de namar jongu de ulale yaka magic baka ding kalawan Ula aiti pura ya kalat kalendi sha uble ben trekam haka jinkinia jongu hamal lagi jinkinia ngide ben shania tillan ya uble daka jing start jongi daka jing tip jongi daka sap kapong jongi henre tang daka bor jongu ble ka jinkinia bashisha kalong kabasaiso ngilaban nong haka jinkinia kabangi pulong mangas ngi haka balang Catholic kalonga jinkinia bashisha namar omdeshu kibriu kile yakane henre kade kamono bele kavantre nagataka daw ko himmen ko para haka jingmene jongi ngideban le ayu ngideban bud yakaba u Jisu lagi kaya ngiban le Omde ben pinrit wat yaudak barit ne pingit barit nakataka hukum jongo bele Badu Elijah ulale, bad ke jinkinia jongu kala seizo. Hakam mat ki nong mane bleitau yau bal, ki nong ya tulepa balam ler, kila persyang ban kinia ya ke jinkinia balam ler, badu ble shimla pediang ya kata ke jinkinia. Kane kalong kabang yo ha kane ke jingjia, ha ke jongim jungu Elijah. Habau Jisu wat num pendam, wat num pendo, wat num pendrit, wat yaudak barit nakajingi kai jungu bale kabamol, ngide balongi bashania tillan ya ubale. Kabamol mangi jinkinia, ka Ïukharist Bakhuid, kabangi pelong mangasngi, kalonga jinkinia bashisha.
de jinkinia balamle, de jinkinia batau stada gibrio, de gibrio kile ban pinye biji gibrio, hangne mano batrekam, kumba Elijah ula duway, ngiro ngi duway nam haman gimas Bakhuid, baka ding jongo blekan man hiar haga jinkinia jongi, keding hangne ulang umen siyam Bakhuid, kumba u Elijah ula shania tilli tillan nagabinda kata kading baneng hamalla ki Ïukharist Bakhuid ngiro ngi duway ngi shania nagabinda kata kading jongo baleban man hiar kanamba ka jinkinia jongi kalonga bas ngobha ya ubale badha ka jing kuno bale haka jing komen jongo bale haka jingit ka jongo bale haka bangi pens ngobha ya ubale kading jongo men siam Bakhuid kawan hiar haka jinkinia bangi pelong man gasni haka duwan ga dopad nagataga daw ko himen ko para ngidi ben soto ka jinkinia bala terwa bala kinia haka balang Catholic kalong ka jinkinia bashisha ya kibe pat ki jinkinia baro habar kane kilong ki jinkinia balam ler ni haban naman soto namar de hangne haka jinkinia mas Bakhuid ka ding jang ka beneng kawan hiar man gasni haman ki jinkinia Ïukharist Bakhuid kading jang ka baneng kawan hiar ban pen kalang ya ka jing tarwa jangi ban pen seiso ya ka jinkinia jangi ban pen seiso ya ka jing tarwa jangi ka jing ban pen seiso ya ka jing mane jangi da ka ne ka bor da na ka ta ka daw haman la ki Ïukharist Bakhuid ngi pediyang ya ka do bat ka snam jangu Christ amde ngi pediyang ya uppu batli haba kinangya tulpa bal kila shat kila duway kila perta baroshis ngi hakamat ka duwan ka dupat bamhok hakamat ka duwan ka dupat balamler hakamat ka jinkinia balamler uble shimlas ngaba Henry haba u Elijah ula shania tilli tillan yakata ka borjang uble ulas ngaba Badu blay wala wan hayar shalor kata ke ding yap bala ji da ka halor kata ka cry bala da ka but ka ding kalaban wan ha kanu ka jinglong jang ka jingim jangi mensiam Bakhuid ula wan hayar halor kano ka jinglong jangi ban tangdu iya ka jinge jangi ban tangdu iya ka jingshitom jangi ban tangdu iya ki pop jangi namar kane kalong ka ding jang ka baneng ba pidiyang yakap jinkinia ba im jangi kaba ujisu pulatarwa shisin ha lum Calvary tongin duway ha kane ki Ïukharist Bakhuid bada ka bas ngawutu ngilong ki kun bala kerku ha ka balang Catholic namar kane ka ding kabawan hiya hamalla ka jinkinia tongin nang IT lut ya ka jingim jangi klempinduna klempindam klempindu klempendrit ya ka hukum ga jango balai Jisu bayit karku kardo yangi pensle yangi bangindup laban kam sautu ya ka jing kardor janga jingim bat me kam da me ha ka jinkinia Ïukharist Bakhuid bat kum juru ya ka hukum jame ka jingi kai jame ya rap yangi banlong ki barisumar ya ki hukum jame nadu barit hadu ki bakraw hamalla ki lat ka lindi jangi ben im ya ka jingim bariyo balai haka ben pensngoba yame kumba u Elijah ula im haka jingim jangum en yaro ya utrai Jisu Christ Junom la junom amen. Pangin playa ka jinget ka jangi nganget hau blay pa badan bor baro